Uwei u samla ba 30 snem ka rta u la duh ei la ka jingim hadien ba ka sem kaba u shong kaba don ha kawei ka bri kaba don ha shapdeng Lawbah ka la ingkhong khait ha ka jingbam duh ka ding ïa kane ka sem bri. Kane ka jingjia ka la jia ha ka shnong Sohlait Thymmai, Ri Bhoi District, kaba hap hapoh Police Station Nongpoh. Katkum ka jingïathuh u kpa jong utei u samla uba la ngat ha kane ka jingjia ba sngewsih, u Bah Ale Khongjoh na Mawpdang Saiden, u la ïathuh ba u khun jong u, u Bah Braveman Tangsang, u la dang sah shadien ha ka jingwan phai na ka bri naduh ka janmiet jong ka 17 tarik u Nohprah 2022, hynrei tad haduh ka sngi U Blei ka 18 tarik u Nohprah 2022, hadien ba la wai jingïaseng arsien ha ka por kumba 3 baje janmiet, la phah ban leit wad ïa utei u samla na kane ka bri haba um shym la wan phai ïing lano lano ruh. Bad wat haba la pyrshang ban phone ïa u ha ka mobile jong u ruh um shym la ïoh satia. Ki nongleit wad haba ki la poi ha katei ka bri ki la shem pynban ïa katei ka jingjia ba sngewsih bad ka sem kaba la pyndonkam ka la ingkhong khait ha ka jingbam duh ka ding bad utei u samla ruh u la ingkhong lang. Ki lok da ïakren kumta ïakren. Kan ong na ka daw ka jingsniew, kan sniew. Long, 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 kan. Don jingïadei ïa u ba ine ine? Nga dei khun. Phi dei khun. La ka long snem don? La 30, 30 don tara. Don. I sah shane i dei ba sah rep, sah rep, rep tympew na kane. Rep tympew ne? Nga ïa sah wai na. Kine khun ba duk din. Ïa rep, ïa trei, to ni u sying, ïa rep. To ni u khun ruh kane khait pathiu. Te kat ba nang khait pathiu, te nang kit une u pyrsa te. Number pyrsa te ba la heh. Nang wan shim, nang wan kit, nang wan buh shi ïa. Te u nang sah shane nang pynkhuid ha ka trai trai nang pathi. Tong phi ong shnong shnai. I khmon phai ïing shi sngi, shi miet. Mynne ka sngi wan phai. Khmon phai mynne. Te kumno phi ïoh jingtip long ba jia kumno, mano phi ïoh jingtip ne kam? Ba namar don jingjia. La jia u na ïing. Namar ba ju poi ba dep un sum sla ong. Wan shi ïing. Namar sa miet kumne sum sla ki. Dei ka sngi U Blei. Te la dep un sum sla te wan shi ïing. Te na la wan u ra haduh ka por. Katno baje na? 3 baje. 3 baje. Te kat ba ngi ïa phone ruh, ïoh ruh na, ïoh shuh ruh. Switch off beit ka telephone. Te dei na ta pha lei wan wan, te to. Koi khun ksiew nga, ar ngut ïa wan shane. La wan shane, phone ong ba ïeng don shuh la pynlut ka. Tang kumta te la sngew pait shangkar. Kumno pynlut ba ïeng. To lada pynlut ba ïeng dei nyngkong phone une u khun ba sah shane. Khat ba ïeng pynlut don shuh. Te ngi ïa pat wat ba shnong wan shane. Phi la tip ïa ka shong. Long kane ka hap sha area ka la ngat sha Sohlait. Te hynrei ka rep ka riang u trai jaka u dei na Mawtnum. U Bah Hehbin ka. Ka ni mane. Te mar ïa jai kane ka jingjia te ngi la ïa pyntip baroh ki samla ban ong ka jia long ïa sngew ïa ka jingïam briew ngi. Kynthei. Te hadien ba la ïam briew ita i kynthei te ki ïa wan ki te ki, kine ki khun jong nga sha tu te ki phone ïa nga ïa ong ba don ba ïam briew tu hapoh kper Bah Hehbin. Ïathuh briew phi lei ma ba i leh di kumta. Te nga ïathuh kan shatu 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 kine ki lok samla ong phi ïa leit peit na ka jia ïa u shatei. Ka jia ïa u shatei. Te ngim poi pyrkhat re ba kan jia kumne kan. Te ngi wan mareh na ki lok samla shnong baroh na Mawtnum hi ngi la ïa poi nyngkong eh hangne ban ïa wan peit mynta janmiet sha ban dum. Te da la wan peit pat ki ong ba la pynlut ka ïing u briew ruh la khlad lang tu poh ïing poh dpei tu sa. Te ngim nang shuh ban ong kumno tong, te nga la pyntip sha u rangbah shnong. Te u rangbah shnong na Mawtnum u ong kane te kam hap sha u Mawtnum, ka la hap sha Sohlait. Te pyntip noh sha u rangbah shnong Sohlait, te ki trai jaka ruh ngi la pyntip te kin wan mynta. Ka dang shu jia mynta hi kane ka jingtip ïa kine ki. Namar 3 baje kine ki dang ïoh jingtip, ngi kat ba ngin da tip ngi la poi 5 baje ïa. Mynta. Tan ka por ngi ka mau shuh ngi. Mau shuh ngi. Hapoh phi phi sia ni ka dang don, ka dang don ka ding, ka ding dang klam ni. Ka ding ka shu long beit tang kumtu. Shu tdem beit ni. Tang ki shot tu dei na kumtu ka shu. Ka tin tu na la khan kumtu. La por la miet te tharai ka por de. Namar ka mong peit ba che shuh shuh noh. Tang shu phone u ba wan wad shane te. Shu peit ksiang. Namar ka ïing la pynlut te. Briew ym don te. Namar briew ba la rangbah te, da pynlut ka ïing. Ma u ba kloi ban phone. Ka ïing la pynlut te. Te bym don shuh te. Ïa. Khat te. Ngim lah batai ka daw. Ïa ka daw pat te tip sien. Tip. Ap, kine ki sngi ki don dat ni, don dat sien ni, ba. Lehse u don kano kano ka daw. Ju don ki. Oi, budo lap. Oi, budo. Ha ïing sam biang bad. Biang. Ka jingïadei ha ïing ruh biang. Ïadei ha ïing ruh biang. Briew ruh bym ju dih ju buaid. Tang biri ruh ju dih.